Kanong Thamai constituency haka Janmet si Palay kaladuno UMDC jongka ba latip lang kharkongor ubalami khamat yakate ka constituency nadu usnam arhajar saw ha kaba ulajap pon hadu saw sien lenter uba latip lang ulah khlat no ha civil hospital Shillong hadien ka jingshitam kabala bat ya u la khamslem uni unong mi khmat kanong Thamai ha kini ki arpo usnam kum unong mikman ulayo ru ban bat shipor yakashuki CM bat ru kum executive member hakis nam baladam dei hakapor jong uba latip lang kum executive member trade ba ka KGDC kala pau nam bha ha ka jingkhanra trading license halor kani ka jingja basnosi na kalyang UCM ka KGDC ba penyat sing CM modor la let ban sngolam bat kendo yaki bahayeng hasam civil hospital Shillong Ngakong CM jong ka Khasiel Southern Mas District Council harin kan kit hot jong ka AC ki EM baro bat ki MDC baro menta Janmet ka khat atarik new September aja usau ngidap da ka jing susi bantip ba iba latip lang kharkungor ibalong sitting MDC jong kanong Thamai haju kapor kumu chairman jong advisory committee jong KGDC menta ila klan no dang menta hamne po civil hospital hadin bala yo education kabala slam te nakalian majungi kumban syukan mau iba latip lang kharkungor ila long UMDC nadu senam arhajar saw kamud la sautam ila bat kum MDC hantai po KHDC palami khamat ya kanong Thamai constituency bat kani kajing syajit jong i sausin kenti khlem syaram ka pen ba ki pai ba jong kanong Thamai constituency ki syania ya i kum nong i khamat dan kum nong ilam Shiga district council te kajing khlat no kajung i kalong kajing do ka khlau ini kum ka council damal ilalong beriu bla no sinyang shibun ha ka sinsha ka kada khamtam ha ka saima sima ha ka bede ba ka district council ilabat tu kum CM shipor ilabat kum EM in charge secretariat tu kapor ni kemau ki bun ki kam ki senjam ke bala shim na kalian cui ha kapor ba idang bat kam kalau long kajing mentoi ya karib kerja kan te kajing khlat no kajong i kalau ka ik kajing do yang i ko council bangidu sa uway pat usinya namba nalor iba tin world khar barang syuklat nang shen te na kalian jungi kum ka district council i brokawe ni bha ka khubor solam syaki bahayim hasem wajan ki khul ki hinman ki pala minta ki marjan mapa ki sabah bati minta ki baru ki bahayim badan jeng dei ki bajan bati te kumju ru ni pha ki bos mulam ru ki pai pa kanong Thamai constituency ki bladu no ki no melam UMDC joki but nakaliang juga executive committee ni layo banya slot barkatu kami ki EM bentan te kum kandak kajing buron ya ba latip lang wala no sinyang shibun nakaliang jungi ho kadai marmar andre akla formit andre ila patha ya office ya secretary ban perli ya notice ka order ba la syai ka singi podium ka khalai dari baka baki notary kimyo shiteng singi kum kadak bagi khang noi office shiteng singi kajing ya dan mental ban penpau kajing susi ringkar pakai yang hakani kajing duno ya bala di belakang rumah